lasai kasgi kade kasgi ka bakrpang ha ka history jong ka Trinamool Congress jong ihapo ka state Meghalaya nala shakhot Shagaro Hills lasai kasgi bangan late ban sakhi ya kata ka jingrung Haka party All India Trinamool Congress jong ki baro ki MDC Garo ki badon Hagaro Hills. Kharwe ingot ki don ki MDC Garo Haga District Council jong ka Garo Hills jong ka Congress bat kita baro kharwe ingot ki MDC Congress lasai kasgi kinrung Haka All India Trinamool Congress. Berkata kan long hari subel para bat ngarong syakot bangade bangan late bandon dunta ban ya sahilang kat ya kata kambak la syakasi menta kasi kumalong menta hakum kani kapor menta haktura lai hajar ngut ki youth jok ka congress ki resign tuli berokhoi bakin room haka All India Trinamool Congress lai hajar ngut kajik pen kre kalong cerkai haka madan yele bor hangtai hapo tura menta kasi kata kalau ke kubur kumang ayo hak ni hak kata yo wadang sudah nasuman ay kublay babana bat ki parlok jong ibaro bagi lalai te ki kali nang ni sedu seselom bat ladon palat sans pangut ki youth congress jong i na ki thain khasi jong i bagi la resign naka party congress bat ki la rung bat hak Trinamool Congress ke NSUI kaba hak jing elam jong bansarai lang hero ulawan wan yalam ki youth jong bat kita baro kila resign na party congress bat kila rum ha Trinamool Congress nget nga parlo be wat nung sya penbe re hang ne hantai kiba kibriu kiba kham bun ktin ban benya ka Trinamool Congress kide kibriu kibom dei jongi kide kibriu jong nakiwe ki party tekim dan betaye gitu baki ne tuklar ka kamyeng ka jongi ngim ju tuklar ka kamyeng jongki la ki kwa baki ne tan ye kibreu to suyatan be kumto la ki kwa baki breu kinrung MPP to ye suya khro andre berleum de ben tingir ju ben ha baki breu ki bak na ka MPP na UDP ba kwa ban rung bat ngi ngi supdiang be nim ju ong ba ka tu parti ka lo kumtan ne ka lo kumtan andre kade ka uniform lesem kita kiba ben la sya kin lo kiba nungkong kiban phong ye uniform jo ka Trinamool Congress ni nya te nomor kata parlo bi wanum sya pen bi harum haneng shani shatai ngidon kam ye ka jikr chan jo pi bat nga ngadon kami pi don kam yang kalong simet ka jingarap kalong markeliam simet kapeden jonga bat jongpi mentah kasi nga phong ka jacket ka bayong lasya nga laban phong ka jacket ka blue nrei ubriu ne uju denom dei parlok be de nomor kata daw mentah kasi lese nga la phong ka ne ka de jong ka Trinamool ka jacket menin nga lang phong ka jacket jong ka party congress kamusim ka ne kaju karukom rekam ka ne kaju kajinglang ubriu ka ne kaju te sheikh be nyepe nyefta yang nomor kata perlu ya cermat ngakwa ya pi baro kumbang ala yu i gani ki kot hamni kumbala pun kre kamtam e nante na thain sau sumper baman ka unit kilawanra ya ka kot bala resign ngalayor kumju na baro ki area bat ki primary unit kam ki mahila ru bat ki youth ru kumju hamne bat kini baro kamut haka constituency jung i berkuai kamut kalama juga kongres la keliam mentah in penher sa kalama juga All India Trinamool Congress tekini ki bakit kam nan pensaya pi baro sobhas sampa ya pi ki bakit kam hakini balalek pin bot kumju pinne kumju kumbang ila jet ya pi ha katai go we por ngidang don ko party Hagani kaju parti mentah Trinamool Congress ru sobha bot bet kaju karu kontrikam namarba ke polisi kilong jan kaju